Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki nong tre jong ke EMRI 108 ki badon hapo kasatri jong ke Meghalaya EMRI Workers Union ha ka shiterik uno pra arzar arpo kila shim da karai ban penlong ya ka jing yakhi nado ka sauterik uno pra arzar arpo hadin baki bor penyaj kim shim la pun urlong ya ki jing dawa wat hadin ka jing yai up khmi lenti ka bala shisnem kanthi ka president jong ke ni ka union ka kong microlinas emle habaya kren bat ka Batisi TV kalaya thu baka seng kamban se ban shim dakane ka senjam hadin baki bor penyaj jong ka GVK EMRI kila shule kuman yaki jingdawa hadu menta wat hadin baka seng kalabo satang pratali ki mat jingdawa naki lai puhnyaw tali ki jingdawa baki labo menshwa hakmat ki bor penyaj bat hakmat ka sorkar jela kani kanong yalam jong ka union kalaya thu baki bor penyaj jong ka GVK EMRI kamshim la shim khia yaki jing jong ki nong trei nalor baki shaot tulam wat hakapor bala khang khardep yaka jela barok kawai nakadaw ka jing sapriang jong khunyang jing pang covid khat khandai bat ki wei de kimat jing dawa since nadu ajar khat khandai mention slam di kadang last meeting bat kini ki sort bat ka sarkar haka alf khandai tarik ubanai uba khatwei ma ha ubanai ba khatwei di ke last meeting wa sarkar makat kum jing ong sarkar long ki ong bakin sa fulfill kita ki demand sebengi pan di haka hendrew tarik pan di ken kat kum jing yakan dal adab yakram bat ka sarkar di haka hendrew tarik di ken ka ki staff barok jong ka field staff barok khai ki la pen kut noi kata ka agitation long ki la yu da ka jing stu jing mot ba ka management bat ka sarkar kin pen urlong lan kin ai kata ka demands jogi kidan ki pratli ki demands ma bakila yu baki ong bat pen urlong tang bak long da ka jeng da ka bak ni khmi lenti ma bakin pen dap long ya ki kin pen urlong ya kata ka jeng kwa ka jong long ka jeng yu jongi ti ka jaba mantabaro shisnam after bangila ladap yu kata ladap besok bat ka management long bangila yu te ban ai ya ka nom da ka service ma syaki pat ba tang ba ka jaba baro shisnam hi haduk mentama haduk mentakas ngile kal adap shisnam ya kata ka agitation ke jogi tamba klem urlong ka wei ru klem dan ba urlong ti ya kata ki kini ki staff jungi baro hi ni asa member workers union ma ngilong ba ni ko apen shai pat ba ke bang katnis na bang ni sange ya ka yu ta mangi tray ba ya ka service daki na long ban pen shai pat ba bangi klem yo ti kita ki demands bagi kila promise yang ima bakin ai kila kular yang bakin ai tambah long yaki feel staff barok kawai kila ki makin ai tambah bat haduk mentak lempat urlong ti ya kata nakada bayun wak kedan kan ka pandemic ma blingi perkhat iki pat ba long hakan ka pandemic time le long ba dan ka lockdown ma ki pat ba ki jenjar hi ti ni perkhat ya ki pat ba baro ta ka daw ngi klem dan ka ta ka ngi bangin ya ki ma bagin ya ki ba pen yu ki pat ba te hani ka por long squat ban pen bana pat bai fi ba nakadaw jong ka yu hadin ka jing yasha jongi baro shisnam ma te ka jing yu jongki ka jing nyan ben jongki ka discrimination ka baro hi ka baki yu long ikwa ban pensai pat ba hani ka por long nang ni sakmat insas dang hi ya ka hadin afsau ka dap sau pra kan tamo insas dang ya ka agitation ka jongi na plan jongi ngila compromise kita demand ke ba kum ngitip itu por ngibu hodok lai kun tuli tekil apoy sa ka pratali te sa nakata ka pratali ru ngila idan meeting yang kumong ong mene kata ka na tarik ngila ya poy suru sa ka suput bangin haban sange no iki agitation ni community strike ni ba tipai ba pro kot misa kitip kata ka dehu arja ka khandai banai no bomba te tat nadu kotu ko banai hadu mentah ni klampat yo iki demands ka ki proses ki bongi i ka dei tanggini kali thamai kum borok khoi ki pai ba kitip ka dei ka fund jong ka chief minister relief fund ka ba upai ba hi uno senyang te kasong ha kijing start jong chief minister jongi bon ra ya kani ka ambulance or else lada ngiru nginang ni perhat hi bala rejin ba ka chief minister jongi unumon ra ya kani ka ambulance ngatrai ngim dan ambulance ban atani gini covid case
kata kadai kowe te nga sungu ngai kubli yu UCM bola perkhat le mengni wanta da ba wanta ai ni ga ambulance chief minister relief fund pon mora ki ambulance te kata hi kowe te hendak bai kran ba salary ke bangi demand kalong kami hap sai iru te wala kata ru hatu por ngi sutu bangi omba in semet ya kata demand timbang ke management jungi namar fi ke kam ke bai dei bat ke government ke di pensimti ban lek maka ki dei ki quarter bat ni ke ambulance te mentah ke fi mentah ke ambulance tmai kelawan mentah ke quarter mentah ngi dang pen bat bun quarter ki badang sniu ki bam long su bensong mentah ngi dang kadang ke proses kadang ya skmat te hendai ban ong hadu kata nakaliang ka management jungi bani kerana ko ya ki quarter jing sha ki dei ni ki nak management jungi bani pe ki quarter jung ki base ba ki la long kumnu hato ki staff jungi ki ju na mensong na hato kai ki jing dena kat hadu mentang ngitip ba ki don kat to ni ki base ki bun ki don bali phasi ko kadaw long bambiang ko bambiang ka quarter bansa bam don la kita gi mi ki problem tingi kwa hiru na kaliang jungi long ba kumtang ka hak ba ka management ni la khmil ti bro tu ba kan le ki ni rai tat hadu mentang kham le ta kadaw long kata ru ko ko poi tenang ta kumia ka salary mentang ngala ongi fi nanta ki quarter nanta ni kali nanta ni ka leave ngi sem jenjar ban sim leave ko wei beli ngi sem jenjar ban sim leave nomor kim dan ki standby staff pi borok ko ngi dan kami ki leave ndai bo ong bangi sim kum tu ka leave kim dan kam ngi dan ki emergency leave ki bangi ha ban sim du ndai teng la dangi sim ki leave ki ambulance ki la daw tem beli ki ambulance ki down ki long ba kim dan ni ki standby ada kidan ki reserve staff la kidan kambu jing AUM te kum mentali kum hagni ka por kram gumni kabu jing sibun nomor ba kadko hu ko service te de kajing bamdan ni kita ki standby ki ba management ka ben seni bhai kita te ka pendeko kum ngong mentani ka service te kita bagi we ki bangi demand ki ba hadu mentang tempat la ban fulfill kita nomor ba we standby bon selong hable le duty sa kiwi district do keleng tang ni kita gi wei armut standby te ngi di man haman ki district ki den ki standby haman ki district andai kum bokalong menta standby ubon silong le duty dentia le duty sa riboy district le duty sa west khasels long tu kami ha kum bangi dawa haman ki district ki den ki standby ti ki den le umta kata ru khimla ban met te ki den sikwi ki ru long kum ong no amon pe ki den ki poin ne kum ka working hours su kedai gawe gamat bangila dawa hanai ka tu ding kampoi sei te bon dei keram ka salary bat ka working hours kami hap su kat kum ka labor lo ngi hap ban tre fra ganta ni tre kiwi ki hospital ru ki tre fra ganta ni tre ni khar ganta ngi tre te kum boros ka tu ngi lai kran ni ta khar ganta handai kam don kata ka overtime ru bagin siwi ni yang skam kata ka nong rem nomor ba lada ka labor department kelak penmi ya ko ada ba ya kini ki ba tre overtime ni hab benyo ba kapi kata ka double ada hani tang single ngi yo kata ka de ko ke bang ni yang ka nongrem bangin dawa kata ro de kamat tinang ta sakani ki saya maintenance ng ambulance so ini maintenance ho ngi kini ya ho kini kli thamai ki to ki duna maintenance mo andai long kumun suong no mentala da ngi kwa ai kan ba kumentala da ka kali mata ka sniu long ka maintenance ka biang tang yi up naman ngi pe kibun ki kali ki ba sikwi district sem ki adu ki la sakut bi situ ta ka jing kalau makin hablet ndun silong hajing sisa ki bu ahman ki district ya ki maintenance system ka long ki deben penyar ya ka jing ya ka maintenance hakabai debit kali namar kali kendai bentang po silong abro ko ga megali akidan ti kumanta da sni suru istura ka sni kali hablek kini mekanik pun ko office te ka lakta sibun ya ka optan yo kaliru namar ladangin ong baka emergency service ndai kan da sni ka kali sa kum sa jangai kin hablek kini ju lanu kin poi to kat bikin order tiar kat bikin dak tiar kan long ka sibun ya ka poru kita gede ke tengi sutu ba boros ka tangi la demand ni kini ndengin yo mentala la dap system mentala bombar nang sedap dap adap system tak daw ngisa sedang yang mentah lagi agitation handai ngin sapun sngo hadin ke sau fra kan ta hadin nagani ka jingya keren ban pen ipai ba tengin sedang ming ke agitation jingi handai ngin suka bunong ba yo ke ba ki let si ki pekat bangi la yo ki diman singi tak hadu mentah ngi tempat yo handai na pedeng kitu ki diman ki jungi ki ba life hundri utli ngi bu nungkong ba hadin ngi la penihar no pratli
Henry tangka wei ru na pedeng kitu gini man jungi ki kempat la urlong hadu mentah. Te ka wei ngi penpau ka jing snusi kum ka union hibor ka wei ba ni tristom mo ban miet ba sengi ngi trei ka kam ka jungi ban safe lani ban yarap ya ki pat ba nong snong Henry na kaliang jong ka sarkar ba na kaliang jong ka management ki klam nyau kita ki jing ki jungi te mentah jing sisya kala aslam yang ni nadu ni lade bani ki nadu ki lai banai sau banai mas sendep ketu mo baki urlong Henry entah kala adap sistem ni kan la ban penmi kena guna jing ki namar ba ngisngu ba kadeh kan ka por ka ba kadeh ka pandemic ka long ngisngu ban ong ba ka ngisngu long selfish sebab pelat mo la dangin su ki no pedeng kan ka por Henry wala ka taru ni la lagi kendu hi RC license office jungi ban i kita gijing ke jungi Henry i kelong kaju mentaling isngu ba kamdon jing mentoi syu yang i bangin lek mi office ru namar kita gijing demand ke jungi ki syu empoi HA kita gijing ke jungi ni syu yat be pedeng kita gijing mentala kat arsnem ko ngino mo kala yat kan ke service te kadau ke ba kongsan ka bang ibu menta bangin sedang no ke jungi nadu ka sauterik mas mi ka sauterik jung ni arja arpau benai bakat ar nadu ka khat ar baji damien ngin sedang no ke jungi ti kata ka jungi pat ngimpat penbana menta dengan penbana pat sendet ha ka tugas ni sauterik lani ha ka lai tarik steng senia ngin penbana ya ke mat jungi bangin sedang no nadu ka sauterik te ka baningkong kalong menta ki demand ki jungi ni nalor ki tu ki life nri utuli ki demand mo ki bala pen sngeu da ki bakren skman te ka wei de ka demand ki jungi kalong na ka sarkar ba kumba kalong ki ikani ka union jungi ni register ya ka hapo ka Indian Trade Union Act 1926 te kani ka union ke jungi ni don ru ha ka all India MRI workers union tekani ka all India trade union mo trade union ke badon ha all India ni don ka jing demand ru na ka government kalong state and central government ni demand ba ya kini ki emergency medical ambulance services ngim ko asyu ba ka sarkar kandang privatize kini ki service kamtam ki essential service ma ba ka sarkar hi kam de issue ban privatize tengi bu akma jung sarkar ka demand ga jungi ba ngim sha asyu nakleng ga union jungi ru ya ka sarkar ba kandang privatize ya kini ka unjuri service hapo kini ka state ka jungi ru te kalong ba pi kini ka kani ke jing privatize mo yaki service khamtam ki medical service kalong kumba nyonben yaki nong trei mo yaki nong trei ka bingi trei hangne kani ka company kala sinahi yaki rule ki ain ki jongka yaki ta ki policy ki jongka kaba kita ki rules ki jongka kamya hab shu bat ka state labor law lani bat ka central level rule kamya hab shu ken lada di ka salary ne hakanu ka rukom ka phia ya ka salary ba ka siu yangi de ken ka kam ga jungi betai ga long ka kam ka ba ni de ki high skill service ndre ka siu yangi hakador ka ba ka beret ba ka balong tang kumba arspa sanpho arspan rupo mangi batai kisnem la dep ka jungi ki jungi te kam ya hab shu HA te ngi ka wi ka long ka taba ka jungi ki jungi hi ni demand na ka government hi ka state government bakam desu ban privatize ya kenika service ka jungi kum hapo Assam ngan ainuk samo marsen sedang kenika pandemic na du banai March health minister jung ka Assam la pen bana extra p si hajar tengka laat hakapi ka jungki na ka benta baki hab ban tre sitom kimdon shu ka por bakin syong syuti mo imsya shu ban ai syuti shu adangi pan syuti na marba kibun kam
Te kum ke sarkar Assam health minister juga Assam ula penbena ekstra pay nak kata juki re hangi ngilawan ni kendu cha office ru chapang kata ngi keli mo nak keliang jong ka company ka dan ekstra nak kata jungi ke jing CUA ki ong dan te ngi keli ba pila propose saka state government chapang kaniru yung klem le propose nadu ketu ke ba last ke jing yaki ke jungi masyu kut kumtuhi nak kaliang jong ka management ka klem propose te ni percajur halor kini ki baro ba kajing long pur hal kaliang jong ka management mo kajing peniat kumbang ni hakini ki singi ki beladam hapok kat kubor ba ki penmi ba kadon kajing ubapang hang ni hi hajan jong ka office wanjuri jungi ubapang mapli hajan surok tu kimla ban yarap kani bro kadina kapur management ngila ban ong ba kimla ban manage ki ambulance maintain ki ambulance kimla ban manage ki nong trei lejong akan ukur kom ba ki nong trei kimla ban biang ki nong trei haka shift duty lane haka lada duna hi ki nong trei kemut ngimla ban be te kumolong hakan ka por pandemic mentale ngibun kambha ki don hadu ba ki kes ki bala booking advance lupa ru kumla syai ki ong lupa pin hap li chau nong pang nang ta kila don lupa ki advance booking te nang ta ban li chau ki covid case te ka weide kumba jia hau ni ubanai Agos kadon ka jingja accident hapo Garo Hills na ki staff ki jungi Garo Hills te kadon ke jingja accident ka balajur du kata ba menta hadin kan no benai menta benai Agos hadin menta hadin lai benai menta ni staff jungi udang long unconscious bed te la rai siapa JNRC Guwahati ka jinglut ka balalong hadu kan nyau kat pra more than 18 lakhs ka jing lut Henry na kaliang jong ka office ru kimdon ke extra ka insurance cover ma kum ongno ka insurance cover jong ka office ke jungi ka dontang up to 1 lakh te lada lut 18 lakhs lada ngin yo tang 1 lakhs kemut kamdon syu kata ka jing yahap te ngi dawaru naka office ke jungi bak kidai ban pen trikam ya ka insurance ka ba kham he kumala mengin ong mo te ui uta bala long unconscious la ka jinglut jing ka bala bun te ui pede ka don ka accident la na kan ka khmat bapli mla shu ban trei ban kata mentah la shubu da ka plet na khmat uturu bala lut da ki pholak ka jinglut ku